Don bun kilong kemi ki bekeli ya kene gawe ke jingkeli kyong ngale kumno ulok jonga umju sngap shu ya nga ulaya la ka jong gamon ke jong ulok jonga ulong badi babam ula kerni ha ki jingdi pen bo an ulok jonga ulong baklim ulok jonga ula ino no ya nga ngale kumno don bun kilong kemi ki bekeli ya nga ya kene ke jingkeli pin le kumno ke ngaba ulok jong pi sngap shu ya ga e ga pi pen ina mata ka jong hende ga ba don kam ya pi ban le kalong shu duwai na mata ka jing im ke jong mau train penkelai ya ka jing im ke jong namar dalade pinam la shu ban penkelai dalade da ka bor breu ngoi pi pinam la ban penkelai ke jing im jong nor juno hende trai te ula kan ban penkelai de namar kata duai nam ta ka jing im jo ha ka jing im ke jong pi ka man la ka si duai klem da put ai bo try un penkelai ke jing im ke jong da kata ka jing duai ka beri ke jong pi namar dalade pinam la ban penkelai sngap shu ka ba pi pen e ula jingai pi ula long baklim ula long bergani ka pertai hende duai nam ta ka jong mau try sa penkelan nam ta ka jing im jo la pi pan no try ngai bo try sa jubab namar ka khtin ka jong blair ko ong na Matias ka nang banyo ka khat ka banyo bar ka ba phra ka ong kom niem to pante on sa ai happy to watte pin sa shem to titte on sa pli pi na ba baro ubapan un priang bat ubawat un shem bat yau batit on pli ong khtin jomle la da pitit chau try sa pli la pi pan chau try sa ai namata kita ki jing duai ki beri ki jong pi ban penkela namta kita ki lok ki jong pi la da du shnrang la de kan thai ngai skem lamba de ki jing duai pila ken ban penkela ki jing im ki jong ki omma pi hen de try bo penkela namta ka jing im ki jong ki de namar kata kan don kam me pi ban ong an le kum no hende ka don kam me pi ban le ban duai chau try ban pentip chau try ban pan no try bo try penkela namta ka jing im ki jong ki namar ka khten ka jong blai ro om ta ki pilipiru ko ong nakal nong ka saw ka khat ka ban riu ko ong wat kuslai ke ru henre ha ka baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo to pin pentip ya ka jing pan jong pi shaw blai pin pentip ya ka jing pan jong pi shaw blai ong ka khten jong blai wat kuslai ke baro ya kita ka baja ka jing pi wat kuslai henre pile ayu pin pentip ya ke baro lengba da ki jing duai ong ka khten jong blai ha to pila pentip bun sin ngong pi ngi klet ban pentip shaw try henry ngi ku slai ga jing im jam jam pi ngi perkhat o ngan le kum no bun kilong kami pi kli ga ni ga jing kling oi pi pin le kum no pin duai gen nam ta ga jing im ki pin duai gen pin pentip gen shaw try mo try sa pin kala nam ta ga jing im ki namar nga ngej kem ba ma pi am dalade pinom la ban pin kala ga jing im ki namar damanga la ni nama pi nama no ban pin kala ga jing im bru ngi nam la on pin kala ga jing im jong no juno kata kam dei ka pali ke jongat jo pi ban le henry ke jing pen kala ya brio la ne ka brio ka dei ka kam ke jong try ban pen kala ki ban pen pai ki show try ngai skem la dau try ula pen kala ke jing im ke jo ki ngai skem kan bakin wan pai shi ke jing im ke jong pi bakin sngap ru ya ka ba pi pen i nam ta ka jing im jo ki kinom yak mon shu aga jing im jo ki namar ba ngai skem ha ba ki pai show try kin wan pai ka jing im ke jong pi kum jo dei namar kata shu duai nam ta ka jing im jo ki bakin pai chwan ng kong show try handin kata kin wan pai ka jing im jo pi wat ku slai nam ta ka jong ki hen bai chu pen tip lengba tang ha ki jing duai ong khten ki jong blai dei namar kata phim don kam ong o ngan le kum no ha ka jing im jo pi chu duai ngoi pi bo try sa jubab la da pinget chi sha bo try sa pen kala nam ta ka jing im jo ki bakin sayo ki jing kala ka bamut no try ha ka jing im ka jong ki namar dala de dama ping ong pi dama nga nginom la ban le kata de tang try ken bala ban le kata de namar kata shu duai shu kan mau ka jing im jo pi wala da kalong kumno ong pi duai be nam ta ka jing im jo ki haduk bakin da kala ka bamut haduk bo try da pen kelai ki haduk ba kin da pai show try alin kata ken pin sa sham ya ka jing im jo ki rangkat ba ka jing keman ngai skam pi osngoi ni kitin ka jong blai wan ambu shu ya ka jing kli ngan le kumno lok jong long kom ta ngan le kumno ka lok jong long kom ta hen rai shu pen tip how try limba ka jing duai ngai skam ba ka long jing ker khu nam ta ka jong pi try un yo ka burom amen.